Kebelai pi baro syakatup Khuborjylla ke donbosco media network. Kimat berkongsan mentah kesengi kilong. Deki nuksa pen i Peit ki ofisar mau kerwan. Sedin pasi ki Samla lot baya 8 harong denggeri chok. Dawa ke HYC banweng mardor gi sipai na skul nong. Bat dui ledui sedin pasi runar ha along police station. Bat mentangin pa syaki Khubor bakam penya. Kesenjuk jong ki ofisar ha Southwest Khasi Hills District ha ka arpan riu terik. Kila pelong ya kejing penkuat Peit balajer kerteng ya batam walk and pick ya kasor mau kerwat da ka batam lot plon ya kinyut kinyer bar ki plastik ki badon bat priang ha ki surok bat lenti singking. Kani kejing penkuat Peit ki saudong saukun ya batam walk and pick kalong ru kejing ikai di kinuksa syakilong din kamtam ya ki kena arit ki Samla bat wat ya ki riu temen namar habadon kejing kuat kedon kejing jem not bat kejing jai hala kamensin. Ya kini kejing penkuat bantam ik plastik lasdang no office block development hadu ko office superintendent fisheries ha kabalawan ban shimenta hadu lais pa angut ki Peit bat kinong tray sorka. Ubati lingwa deputy commissioner ula ai kejing kren kentu ken pam ya ki Peit ha kabede bakani ke program kenang bakani kan longkum ke nuksa ya ki Peit bakin board ban le khot hala Iaiong ibenta. Ula kentu banambret pathari ke plastik kenang bakamariang kan long ke bakhot basuba. Uba lingwa ula long ubaningkong ban kendong bat kelan ki sok ti jong bat ban tare kinyut ki bapriang pathar hasurok bat halenti yat priyo. Program mandasni kadai halor dengan tuga clean my clean city coba launch daga sarkar Meghalaya hakau ka jingthu jengka kalau bangin maintain ya ka jingkho suba jang ki Shillong ki thau nangta ban maintain ban penne pensa ya namariang ki jingthung ki tieng ki si e kadai kata ka moto nane ka objektif juga mereka jingya cleaning drive teknik cleaning drive mandasi kamot tang ban shui lom gitu ya andre kal deiru ka message ka bangin peni ya gibriu ba ndai ban shui berat rumar thrur de ginyot kinyer share surok santi sankian kinyot kinyer ke bangidei ban brand yede ban lom thop ha kacaka ka bangidei ban lom e andara de kacaka rayo kacaka ka ba labu lamang ban berat ne ban berat iki e hangta laban berat iki umdei ban shibra pathar santi sankian e hagani ka jing yele cleaning drive ni ila divide ki zone ba fer but ni ki yagani la organize da ka officers club yang ka Southwest Khasi District ni dan kumbalai sepangot ki Peit hagani ka cleaning drive dia ni la divide lagi jong ki zone nak film ilut lagi ki participants lagi Peit hanya po ni ka caka nomor kan dia ditang ka we lagi zone dia na do nang tena po block office ketua yo area hadu ang cerita siapa like langsang ni lah ya divide lagi grup bagi lah ya pendap yang ni jing ya jing ti jongi pat ha juga por ni lum ya gitu ki ya tam ya gitu ki nyut kemudian ha ki surok kani ka jing penlong jengi kani ka cleaning drive ka Iaiong bat ka pen kersiau ru ya ki jing berkat jang ki nong senang sapang kejing dan kam banyak khoi namar apa pihak yang nanti sekian nara kalau ngabak khoi wa suba kali er ka khoi de sultanat ban ya kicat ru sultanat ndai la ka jabo hin ya kicat ru so salia
Tiga message ka jika ka khubor sekinong song kolong ban sumar begini ginyut ban lum hagi jaka si jaka ba sarit bread hagi tu jaka ki balabu te kata ka khubor sa ki nong song jagane ka thai makora tini baru cek bar hagi tu bi osmo jagane ka jing keren hagi por bangin maintain bangin sumar ko ya la jong pasno Kinong shong shnong karilom garo kamtam kitu ki pasong hagithan chokpot South Garo Hills kila kindit bat lingo kumbiyu turong besen haba ka khubor kala priang syapang ka jings din pasi jong arngut ki Samla lut ushin rang bat ka kinthei ki bedang kumba khat news nem karta how wave ding hashnong rong dengri chokpot ki khubor na kilum garo ki thu ka Samla lut kinthei ka dei na kashnong rong dengri baru Samla lut chinrang udai na kashnong badu para pura khasia West Garo Hills district yeki kerteng jengini ki Samla lut laburi no namar kidang long ki kena ki bampat kenjo Jakarta khat pras nem shene ki khubor ki thu begini ki Samla lut ki lai et ya thon na du panai no pra kasnem balala ka jingyap jengki da ka baphasi lede kalabu yeki bahayi ngasem ha ga jing sngosi jingkendit bat jinglingo ka bathangang kini arngut ki lasdin phasi lede ha weuding ubadon hakper jengki paramarjan kumba ha kapor la shiteng janmit ha ka arko santrik Iaiong yeki met jengkini ki arngut lakit chabak mara civil hospital banne ki examine postmortem baro karkum ka jingathu ki perman ha ki imlang salang ki loong ha ki lom garu ka jing shimno ki Samla lut yala ka jing em ka jurbha kumta ki la ai jing mot bat karpat ki bor sarkar ki bor tanat education ki sengniam bat ki nong penyat school baka por kala day bat la idon kam kerke bandon ki counselor haman ki school ban hikai ban sneng ban betenliti bat ban penslur ban tur syakmat ha ka jing em wala da ki ding pen kyang bat ki jing e ki papun be ki kendo ha ka jing em amtang ye ki Samla lut and re ki kmi ki paru la idon kam ban ai jing hikai bat jing kan pham ha ka jing pen he pen san yala ki khon ki kti kaseng new trap youth council HYC West Khasi Hills district hapo ka jingelam usamla lumlang khars imli president ringkat kinoyelam ke HYC kanong stein circle bat lailing do circle mentakas ngi ka apun reuterik Iaiong kilale bani kendo yo ba Garrett LSN Dykes DC ka West Khasi Hills district bani kren halor ka jing pentrei ya ka jing king thamai ha kenro kalinti bannet chamau kurwat bat ru halor ka jing pensa ya ki shipai hapo school KGP High Secondary School ti saw nostan habai kren chikila pathai khubor hadin ka jing kendo UDC na kalyang jong president ka HYC Samla lumlang khars imli uloong bakaseng ka lekentu UDC baun betha ya ka company ban pen kloy ban tre ka tika jing king hakan na mariamenta ki kali kila apat ya lingba ka subway balashna na poom Henry Lada amla ban pendep kloy ya ka tika jing king kan sawan ra jing e ya ka lit kawan kamtam hagi por liur endala he ka hawa kanshi nang ta ka sengala kenturi UDC bon thaulat ban pen kan ria no ki sipai ki basa hapo ka school ki ti saw nokstan shaki wei pat ki ying ka sarkar khnang ba kanum kta ya ka jingyat be ya rinti jong ka jing pelong school ki khna school namar ha ka te ka school ki ladon hadu kumba khandai phongot ai ki sipai ki blawansa ban pahara nadu shwa ka election MP hapo ka Jylla Bosong basak bean yang tu ka bat ka kun ka jing so thu ka jong ni ka ni ka jaka ka hap po Shillong cantonment board ti hadin kata ngila wan menda ka sini bani kendu yo CEO jong ka Shillong cantonment board ringkat ka jing tho bandawa na ka Shillong cantonment board ba ka dei ban weng chi sundon ni kini gibreu na ka ni ka jaka namar ba kat kum ka jing so thu ka jong ni kat kum ka jing tip ka jong ni kini gibreu kila shu sak bean yang tu ka jaka krem kanu ka jing yo bor na ka Shillong cantonment board ti hadin mengilawan banyak kendu yo CEO ke ke bana kaliang ka jo u la pensha ka long ba hapo ke Shillong cantonment board ki don arlai tili kwe pat ki bor ki bapet ya ki lengkot jaka hot ka hap hapo ke Shillong cantonment board re ka don ka jaka ka bapet ki army ka don ka jaka ka bapet ka defense estate officer kyong da ka DO
bat kata ka defense estate officer ka office ka jong u ka don hapo Guwahati ti ula pentip ru yangi habai dei bakani ka jaka u defense ka defense estate officer ki don hapdeng ka jingele ya ka kes na ka bantaban be ikiti gibriu na ka jaka ti bantip kambania ya kata wong bangi hap ban lej lane bani kendu ya ka DEO office ka badana po Guwahati ti nakaliang jong kaseng khnang bakan long official ka jing tho ka jongi ya ka ka bangi ngi tho nakaliang ka jongi menta ka singia po Shillong cantonment board ngila ong ya ka yau CEO bu de ban penpai yang ngi da ka jing tho khnang bangi nakaliang ka jongi kan long official ba kumju ru bangin so thu sha ka sinjam ka ba nang ni sakmat pat ka bangin shim ti kata ka long ka jing ekren kumangi so thu i menta ka long bay ka ni ka jaka ka tu ka plot kadai ka Peit da ka defense estate officer ya ka ba office ka don po Guwahati bat ka baar ka long ba ka don ka jingele kes hapdeng ka defense estate officer bat ki wei pat gibru ya ka ba na kaliang jong ka defense estate officer kila ai kes ban penmi no ek gibru na ka jaka ti kat kum ka jing ong ka jo u ong ba umtip ya ka status jong ta ka kes ha ai la ya kum no ka ya ti ban ya tip kham cha ya kata na kaliang jong ka seng hadin bangila yo ya ka jubab na CEO jong ka SMB jong ka Shillong cantonment board ngin salet pat ban ya kendu ya kibor ki badai pet ya to ka te kata ka jing kendu ka jongi marba kumangi ong ba hajing syakat kum ka jing tip ka jongi ka dei ka jaka ka bahap Shillong cantonment board ngim tip bagi don sa kiwei pat kibor ki bapet ya ki selengkot jaka te khnang ban ya sya ya ka jing tho kumangi ai ka cantonment board kan reply yangi ha ngi dei ban lej khnang bangin yo ya ka jing sya tingin ap ya ka reply ka bayo na po cantonment board hadin ka tangin salet ban kendu ya tau DO lau don Unong yalam jong kuwi ka kinhun kinong tu barunar bat baking atiar ubakerteng urudra rabha ula syakem hagi pulit khanapara boy district ha ka arbu south trip Iaiong la rai u shing ka shari bat kibor ka shari la phaset bendi u sansngi hakti pulit haba ki pulit kila thoket u ha ka arbu south bat arbu san trip Iaiong ula pla bat ya thu i kamrunar jong u baro nalor kataru ula batai hagi pulit ba ula buri ha klau ya kuwi ka suloi shnahi ula let ya lam ye ki pulit syakata ka jaka baula buri ke suloi bat ki pulit kilalap bat ki lokurup ya ka karkum ke jingat hu jong SP Riboy district Jakapal Singh Dhanwa hakila pathai Khubor ulong katba urudara rabhau dang don halong hakti ki pulit haka atun ritrek Iaiong haka por laish teng min step pringap ula dekat ya la ka jong ke jing em da ka batar ya ka kumbor bala ai bu un kuptia bat kelan telai ya ka bat stain phasi du le du ya la de Halor kini ke jinja ka office deputy commissioner kala pha yu executive magistrate ban penlong ye ka postmortem ha ka jing don lang medical officer bat unong ring dur video bat chandur ha ka jaka ban le ka postmortem kijing tho kit kidang ya chaprang halor kini ke jinja la ong USP kipulit na Nongstoin police station and fire and emergency service kila say na wariat ya kamet yap jong ba Morris Carbani ba Shong Hadong New Nongstoin o balangam Jylla ha kini kawa kabadon son Nongstoin ha kapor shiteng sngi kibriu kila ui ni rangba bodan harut jong kini kawa tang hapeng kendiat por kila ui bolangam hapo bat ulak hawe kikti shalor kisla kat ban poi kibriu ban yarap ulangam shatraiwa bat umla le eshu ban say sharengkau empat tip ya kadau jong ni kejingja haduk bala pelat ya kini ke Khubor kini kejingyap Jylla jong ni rangba kala jia ha ka arpun ritrek Iaiong ha ka por pedeng sngi Pinjar le buat pelajar sampun. Ada di rumah kenang ada kan. Kajing biit ban nyau kor ya ka klau bat kajing rha ban penjot ya ka mariang bat kajing dusmon ya ki jaka puta jeng ki weipat kan ya lam bat ling shop ya kani kajuk bat ki pateng nyau trek ban wan hal liu long jong kajing yap tersa mentala palat ar benai tam la yi keling ki jaka bagi riu biit ki thang bat wiang ding rha ya ka klau ka betap dan kendiat kenta mentala yu ka ding ka bala bamdo ya ki ding ki sej kisentiu ki skut ki knyang ki ksi ki sim ki do bat wat ki umpok liu bat ki telong hashilenter karana lum Shillong
Naduk lau sotun, Lumparing, Malki, Motinagar, Shaduk mau play, Kading kalabam du ya barok kijing tau be harana uni ulum begentang. Uba kermen Shilla, Menteri ke Revenue and Disaster Management, ulapan pau kajing benyau halor kajing du no e kaspa mariang da kajing thang pathar pat dusmon ye kame mariang badi kilom kithem. Mentalasan po arsnem balayo e Jylla bapura, duna shiposin layo e election MLA. Man ke election la say nriu pongut ki MLA, baraba ken lang baro ka Jylla kalayo nriu spa ngut ki MLA. Nekini kin nriu spa ngut hakini kisan po arsnem, empat jiyo sngo uweru ban wanra ek private members bill ban penlong an ban khang ye kajing thang pathar pat dusmon ye ka klau ka patap ban penshitam ye ki brio ki bale ye ka taka kam dusmon. Kermen bau ba kermen ulei hakani ka phang ladau chisha ya kamariang. Our team and then all the team which collaborate together, so they go and tackle. But at once we really it's difficult to predict what is next, when will it and where it will happen. So for that, the only thing which I can say is that I've seen, especially in the rural area, most of the time the kids they used to light the forest just for fun, and then sometimes they burn this the grass so that the cow will get food, they'll get a grass to eat. That is sometimes a small thing. By mistakes it happens to be it turns into a disaster. So if possible, I would like to urge especially the people of our state that it's not necessary that they should burn the grass and in the jungle to get something what they want, because we have seen that we are not only our state, the world as a whole are trying to protect the trees. So if we support and then come together by not burn it and then by not cutting it, and I believe that we can save the world. So actually in rural area I have seen there are some village they put a very strict I don't know this rule whether followed every village or not, but this rule are made village wise. There are villages that if you light any jungle, if it burn, then you have to pay 10 times of what you have damaged. So if this kind of rule is put in place in every village and then make it strict, then I believe we need not have any fear that no problem will be there. Just because there are times that the rules within the village itself is too loose, then the kids used to just like it. State-wise, are you planning to bring any such rules? Rules cannot be made just by us. This has to be, we have to follow the rules based from the central and then all join it together. So will you take up with CM? We will see if any suggestions are there from our friends. We will love to take the suggestion, and then what kind of rules to be introduced. We will love to, if it is permitted us within the state itself, especially within our departments. So if not, then we have to seek approval from the central. If it is allowed, then we can go ahead. But if any suggestion, the public are free to kindly suggest us, we'll go ahead with this. But daki tu Khubor ngila pohisha kabakut tak haduk bendesham biang kuble shibon.